Uwei usamla arfu arsinam Jakarta ula syak kenok dan keti hakaba penyap la ujong ukpa ha Sundargarh district jong ke Odisha ka sengi nengkong balala naka benta ban kuput halor ka jing syak penyap ka kemi jong u ong ka kubor pulit ya kamet yap jong ukranti Kumar Barma san pesan senam karta lalap din naka wei ke Jakarta haka shnong bhalu patra ka bahap hapo Brahmani tarang police station haka por mestep ong ka kubor uni ukun jong u Bishnu ulapla halor ka jing don keti ka ba penyap yala ujong ukpa kum ka jing keput keliang halor ka jing syak penyap ka kemi jong u da ka ba penpau ru ba don satya ya kando ka jing singo ba be halor ka ne ka jing le jong u ong ki pulit Ubarma ulalaj patok ha ubnai no pra jong usnam beladap hadin ba ula syak rai penrem halor ka jing don keti hakaba penyap bila ka jong ka kurim ki pulit kia thu ba Bishnu udang de tang ukna rit hakapor ba ukpa jong u ula penyap no ya ka kemi jong u bat ba ula sakhiru ya kane ka jing jia syak penyap kinong song snong ki la ong ba Ubarma udei ubriu ubale don bor bat ubaju pen ibor ru wat ya ki kenthei hapo snong laya thu ba uju bom uju syo ru yala ukjong ukun klem kando kadaw na kaliang ki bor pulit kila penlongi ke jing toket ka ba benya kenang ban lap halor ke jing shisha baro